Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Nongthymmai Constituency u Bah Charles Pyngrope, ha ka 16 tarik u bnai Jylliew 2022, u la aiti ïa ki ar tylli ki ïing ba la dep pynshna thymmai sha ki arngut shipara kiba dei ki khun swet ha ka shnong Nongrah Shillong, ïa kiba la tip kyrteng kum u Bah Vicky Star Pyngrope bad u Bah Ronnie Pyngrope. Ha kane ka jingaiti ïa kine ki ar tylli ki ïing kiba la pynshna hi da u Bah Charles Pyngrope, la sakhi lang da ki nongïalam bad ki dkhot jong ka All India Trinamool Congress, kiba ha ïing ha sem jong kine ki arngut ki khun swet bad kiwei kiwei. Secretary ba ha kajuh ka por ruh ba pynïaid ïa kane ka jingïakynduh jong ngi ha kane ka sngi, ban plie ïa kane ka ïing jong te ba ban plie ïa kane ka ïing na bynta jong u Boy mo, Boy bad u Dum Shipara bad kine ki khun jong ki, ki khun rit, ba mynta sngi ngi la ïoh kane ka ïing lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei. Khlem ka don ka jingkyrkhu na bneng, nga ngeit ngin ym lah ban shong kumne kumba ngi long mynta. Ngi ïohi ba da ka jingtrei shitom jong u Bah Teddy bad kiwei kiwei baroh ki rangbah jong ka ba ïadon ryngkat bad ngi, ba ïasynran ïa nga ruh kumjuh. Bad ngi la ïoh kane ka ïing. Nga ngeit ba naduh mynta ka sngi phin ym shah slap ïa ki khun ki kti jong phi ruh kin don ha ka pdeng ka jingkoit jingkhia ba met. U Blei un kdup ïa phi sha baroh hapoh ka khapniang jong ka jingïeit ka jong u. Namar ba phin ïaheh phin ïasan bha bad phin ïapyndep ïa ka jong ka kamram kum u khun jong U Blei ha kane ka sla jong ka pyrthei. Te nga ai ka jingkyrkhu ka kyrpang ïa phi sha baroh. Khamtam kito ki bynsa ha kane ka ïing ba don ha ka met ka koit ka khia bad ha ka jingim ba duk ba biang bad ka jingim ruh ba tip briew tip Blei. Te tang iti ktien ba khyndiat, sa shisien nga ai ka jingkyrkhu ïa phi baroh. Bad khamtam ïa kine ki longkmie, longkpa, ki rangbah jong ki balang, ba troll ba ai ka jingduwai mynne. Kumba i la duwai, kumba la kren ba te i la, kumba la kren ba ksa. Ngeit skhem ba da ka jingkyrshan ka jong phi, ba ka jingduwai ka jong phi, ngan lah ban trei kham bha shuh shuh ïa phi. Da kaba burom ïa phi Bah, phi shu wan da ka jingwan mynta ka sngi, da phi shu wan ïa u Bah Khoi, la ïa wan lang ha ka por. Te katkum ka jingshem ka jong ngi te ngi dap da ka jingsngewnguh ïa u Bah ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka por, ha kaba naduh ba ngi bat ma ngi ïa ka kam ha ka dong jong ngi khamtam ha ka, naduh ba ngi bat ïa ka unit, ka Wok Jukung ma. Ngi khlem ïoh shuh ka jingsngewsih lane ka jingduh jingkyrmen naduh ba ngi bat ïa ka kam, ïa ka kam kaba ngi dei ban ïatrei bad i Bah. Namar ha kano kano ka por kaba ma ngi ngi leit pan na ka jingïarap na i Bah, kiba pang, kiba shitom, kiba shong quarantine, kiba ïap, kiba duh jingkyrmen, kiba ym don, ki wan phai sha ngi ba ki la duh jingkyrmen. Hynrei ngi leit sha i Bah, i Bah ym ju pynphai tylli. I kloi beit ban ai kano kano ka jingïarap ha ka dong jong ngi. Ba ngi la nud ban ong ruh ba ha ka dong jong ngi ym don shuh kawei ka ïing ruh kaba duk. Te ba ha kane ruh i dang dep ban plie ïa kawei ka ïing ha ka Wok Jukung, ka long ka ïing kaba duk bha, kaba i la duh jingkyrmen shisha ba ka ïing ka la jot. Hynrei i Bah i la phai ïa ka la ka jong ka khmat bad i la kloi ban pyntrei ban pyndep. Nyngkong nyngshap eh, dap da ka jingkmen bad nga ai ka burom eh, nyngkong eh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Shi bynta eh, ka dei ka sngi kaba sah jingkynmaw khamtam eh ha kaba i Bah Charles kum i MLA na ka Nongthymmai constituency i la ïoh ka lad ban plie ïa kane ka ïing kaba thymmai ha ki ar bynta. Kawei ka dei jong u hynmen bad kawei ka dei jong para.